Ïaroh ïa U Trai, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu, sha ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju wanrah sha phi man la ka step. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Ka khubor ba ngan wanrah sha phi ha kane ka step ka long lai tylli ki ïing kiba ngi dei ban tei. Lehse phi lah ban kylli, kiei kita ki ïing kiba ngi dei ban tei? Kaba nyngkong, ka ïing ba ngi shong katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Ïa kane ka ïing la tei lane la shna da ki kmie ki kpa jong ngi, khnang ba ngin ïashong ïasah lang ryngkat bad ki katba ngi dang im, ngi dang sah ha kane ka pyrthei. Ka bynta kaba ar, ka balang. Ka balang ka dei ka longïing ba kynja mynsiem. Kum ki bangeit ngi dei ban pynlut por ban shakri ïa U Trai, ban trei minot, ban ïakit ïabah lang ïa ka kam U Kynrad katba ngi dang im. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ha ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 46. Ha la ka sngi ruh ki la ïaineh skhem ha kawei ka jingmut ha ka tempel. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem kum ka nuksa. Ki bangeit ha ka balang ba nyngkong hapoh Jerusalem, ka ktien jong U Blei ka ong ba ha la ka sngi ki la ïaineh skhem ha kawei ka jingmut ha ka tempel. Kaba mut man la ka sngi ki leit sha ka tempel ïa ka ban shakri ïa U Trai, ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïa duwai, bad ban pyndep ïa kita ki kam kiba kynja mynsiem, ban shakri ïa U Trai katkum ka ktien ka jong U Blei. Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 42 ka ong, bad ki la ïaineh skhem ha ka jinghikai ki apostol, bad ha ka jingïasyllok, bad ha kaba ktiah kpu, bad ha ki jingduwai de. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem, kaei kaba ki leh ha ka tempel man la ka sngi. Ka jubab kaba nga la pule ka long ba ki la ïaineh skhem ha ka jinghikai ki apostol. Kaba mut ki leit sha ka tempel ban ïohsngew ïa ka jinghikai. Bad haba ki la ïohsngew ïa ka jinghikai, ki la ïaineh ha kata ka jinghikai. Nangta ki la ïasyllok paralok hi, bad nangta ki ïa kdiah kpu, ong ka ktien jong U Blei, na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, bad ki la ïabam da ka jingkmen bad ka jingsngewbeit ka dohnud. Bad nangta ki ïaineh skhem ruh ha ka jingduwai. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem. Ka bynta kaba lai, ka ïing shongneh. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u la ong ha ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 2: Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. U Jisu hangne u ong ba nga ngan sa leit noh ban khreh ïa kata ka jaka ha ka ïing u Kpa. Kaei kane ka jaka kaba U Jisu u leit ban khreh? Ka kren shaphang kata ka jaka, ka kren shaphang kata ka ïing shongneh, lane kata ka jaka ïa kaba ngin ïoh ïa ka ban shongneh junom junom ryngkat bad U Trai. Ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 20 ka ong, namar ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng. Kaei kaba ngi lah ban shem? Ki ar tylli ki ïing kiba nga la kren shakhmat, kaba nyngkong ka ïing ha kane ka pyrthei kaba ngi dei ban shong ban sah, kam dei kaba ngin shong bymjukut. La ka long ka ïing kaba bha, ka ïing building kaba la shna bha, ba la tei pynskhem bha, kaba don ki jingbuh jingsat kiba itynnad ha ki rukom kiba pher bapher. Wat la ka long kaba bha, wat la ka long kaba itynnad, hynrei kam dei ka jaka ïa kaba ngi ngin shongneh. Kaba ar, ka balang, kaba long kum ka longïing kaba kynja mynsiem. Ki jingshakri kiba ngi pyndep, kita ki jingïakit ïabah lang jong ngi, ka kam ka jong U Blei ha ka balang ruh kim dei bymjukut, hynrei ki dei tang kata kaba ngi hap ban pyndep, ban tei kata ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi bad U Trai katba ngi dang don ha kane ka pyrthei. Kaba lai pat ka kren shaphang kata ka ïing shongneh kaba ngi don, kaba ngi kum ki bangeit ngi donkam ban pynkhreh, kaba ngi kum ki bangeit ngi donkam ban ïaleh minot kumno ba kata ka jingim jong ngi kum ki bangeit kan ym kut noh tang ha kane ka pyrthei, hynrei ba ha kaba kut ka jingïaid lynti jong ngi, ngin ïoh ban poi sha kata ka jaka ïa kaba U Jisu u la pynkhreh, kata kaba ka ktien jong U Blei ka ong ba ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng, ym ha kane ka khyndew. Shithi sha ki nong Korinth kaba 2, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2, ka ong, namar shisha ngi ïa ud sat ha kane ba ngi da kwah hir hir ban pynphong halor da ka ïing shongneh jong ngi kaba ha bneng. Hangne ngi i ka ktien jong U Blei ka kren shai shuh shuh. U Paul u thoh ka shithi sha ki nong Korinth u ong, namar shisha ngi ïa ud sat ha kane ba ngi da kwah hir hir ban pynphong halor da ka ïing shongneh jong ngi kaba ha bneng. Para lok bad para bangeit ba ïeit, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba lyngba ine i jinghikai iba lyngkot ka la long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei kiba sngap, kiba shahshkor, ba ngin sngewthuh ba kiei kiei kiba ngi don ha kane ka pyrthei, ka ïing ka sem, ki jingdon ki jingem jong ngi, la ki long kiba bha, la ki long kiba itynnad katno katno, hynrei kim dei kita kiba ngin ïoh ban pyndonkam bymjukut. Ka ïing kaba ngi don ha kane ka pyrthei kam dei ka ïing kaba ngin shongneh. Bad kaba ar, ka balang kaba ngi don kum ki bangeit ka long ka longïing kaba kynja mynsiem, kaba katba ngi dang im ngi hap ïa kaban pynlut ïa kata ka por shong basa jong ngi ïa kaban shakri ïa U Trai ha ka balang, ha kaba long ka longïing kaba kynja mynsiem. Ngi hap ïa kaban tei kata ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi lyngba ki jinghikai kiba ngi ïoh na ki briew ki jong U Blei, na kawei ka por sha kawei ka por, na katkum ka ktien ka jong U Blei. Ngi hap ïa kaban tei lane ban ïai trei minot, ban ïa kit ïa bah, ban ïa trei lang ïa ka kam ka jong U Blei ha ka balang, kum kata ka jingpynkhreh ïa lade shimet shimet, ba ha kawei ka sngi ngin sa leit noh na kane ka pyrthei, ba ngin don kata ka jingsngewskhem jong ka jingngeit, ba hadien jong ka jingleit noh na kane ka pyrthei ngin ïoh ban poi sha kata ka ïing shongneh kaba U Jisu u la pynkhreh, bad ba ngin ïoh shongneh hangta bymjukut bymjukut, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong u kaba lyngkot ha kane ka step. To ngan leit ïa kaban duwai. Trai Jisu ba ïeit, nga wan ban ainguh ïa me ha kane ka por ba me ai kane ka ktien, ko Trai, ïa kaba nga lah ban ïa bynta ha kane ka por, Kynrad, shaphang ki lai tylli ki longïing, la lai tylli ki ïing kiba ngi donkam ban tei. Kaba nyngkong ka ïing kaba ngi shong ngi sah ha kane ka pyrthei, kaba la tei da ki kmie ki kpa, ba ngin ïoh ïa kaban ïa shong ïa sah ryngkat katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Kaba ar, ka longïing kaba kren shaphang ka balang kum ka longïing kaba kynja mynsiem, kaba ngi hap ban pynlut ïa kata ka por shong basa jong ngi ban shakri ïa me, ban ïa kit ïa bah lem ïa ka kam jong me katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Kum ka nuksa ngi la pule na ka ktien jong me kumno ba ki bangeit ha ka balang kaba nyngkong ki pynlut ïa kata ka por jong ki man la ka sngi ïa kaban don ha ka templ, ban ïohsngew ïa ki jinghikai na ka ktien jong me kaba ki apostol ki la hikai. Ki la ïaineh skhem ha ka jingïasyllok bad ha kaba kdiah kpu, bad kumjuh ruh ha kaba duwai, ong ka ktien jong me. Kane ka dei ka nuksa ba ngi kum ki bangeit ruh ngi donkam ban pynlut ïa kata ka por jong ngi ïa kaban shakri ïa me katba ngi dang don ha kane ka pyrthei, ïa kaba ngin ïalum lang ha ka balang kaba long kum ka longïing kaba kynja mynsiem, kaba me la ïalam ïa ngi ba ngin ïaineh bad ba ngin shakri ïa me. Bad kaba lai ka ïing kaba kren shaphang ka ïing kaba, ka ïing shongneh jong ngi kaba ha ki bneng, kaba me hi me ong ba nga ngan leit ïa kaban khreh ka jaka ïa phi ha ka ïing u Kpa jong nga. Bad ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi. Trai, ka ktien jong me ka ong ba ka ïing shongneh jong ngi kam dei kane ka khyndew, hynrei ka long ha bneng. Bad kumjuh ruh ka ktien jong me ka ong ba ngi da kwah ban pynphong halor da kata ka ïing shongneh kaba ha ki bneng. Trai, kane ka dei kaei kaba ngi ïohsngew na ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi iwei, ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi lah, ko Trai, ïa kaban pynleit ïa kata ka por shong basa jong ngi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Wat la ngi hap ïa kaban trei ban ktah, wat la ngi hap ïa kaban pule puthi, wat la ka ngi hap ïa ka ban leh shibun kiei kiei na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Hynrei ngin ym klet ruh ban tei kata ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi, ba ngin shakri ïa me, ba ngin leh ïa ka mon jong me, kum kata ka jingpynkhreh na ka bynta kata ka ïing shongneh, ïa kaba ngi ngin sa ïoh ban shong ryngkat bad me. Trai, nga ai sha me ka burom ka jingnguh baroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen.